Kani kedai ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulia phi dei meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor menta ka step. Rai ke sarkar Meghalaya ban thongi u managing director of pura jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited. Hiar ke jing shlei ha Assam wat la ka them sorma kadang sa ha preng ke jing lanan. Shongs ir ki pajba na ke jing tuwa khandau ha Siju South Garo Hills District. Pat panjing irang pisau menteri ke tanat sports jong ke Meghalaya ba banti dorling do nak sarkar India banyak penbiang yang North East Olympic Games ke Banlong mentau snem. Ki khubor ki babnya. Ka kanhuan menteri sarkar Meghalaya kala shime ka rai ba ansa penthamai biang ya ki nongram trekam jong ka MEECL bat ki ki tanat jong ka. Habak keren hakinong pathai kubor hadien jong ka jingelang u menteri rang ba konat ki sang maulai tho ba an penyapya no ya ka shuki jong shongkonor bat managing director bat an thong ye u managing director bapura nakabanta ka MEECL ka badai ka company ka balong trai u menteri rang ba ulai tho ru ba an sa shim ya ki lat rekam man pen bha ya ka tre ka ta jong ka MEECL hakipor ki banwan Halor ka mat jing penlip ding ka bakha ka bakasor shalong ka mat hakini ki kindiat sngi ki beladem u menteri rang bau ong ba ki don ki jing e ki ba ka MEECL ka yeting kho bat lightly ki tanat na ki ba ka thiet e ka boarding electric nalor ka tau ong ru ba ki don ki jing tri pen bha hakikat tu ka ni ki thamai pen mi boarding bat haban penlip ya ka u menteri rang bau ong ba ka sarkar kan amdan jingkit kli AA na ka banta ka MEECL ban siu ya karam atma nirbhar Wat la kata ka sarkar jila ka nyai ya ka jingkersan haki weki benta trikam kanang ban kentiu ya ka MEECL. Ha Assam ka long kaman na ka jingslei ka lakham bit kambiang menta hadien bala bha ka sunbening. Wat la kata ka them surma kadang dan hapreng ka jing habai nujor baki weki jaka. Ka khubor sarkar ka ong ba palat arpu arlak ngot ki nong snong haki arpu pratali ki district ki la shakta jurbha namar ka jingslei Hinin ka sngi sa san ngot ki brew ki la yap na ka jingslei ha Assam. Ka sarkar kala nang pan klan shishu ka jingirap ha them surma kan thopru ya ka kachar district ka balong ka district ka bala mat ya ka jinglanat shlei ka bashir kaitam. U menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ula lekmi hi daladi ya ka silchar ban penthi kena ya ka trek ka ba biang ha ka jingkrsha ni kilanat shlei Kidan lu armut ki menteri ka sarkar Assam ki bakan thop yu parimal sukla baidia badu jayan ta mala barwa ki bala let shab ka them surma ban budien ya ka rukom trekam ban penbit penbiang ya ka tei ka than hadien bala duna ka ka bashle Kaladan ka jingtua khandau ka ba jurmen ning ka siya Siju South Garo Hills District ka khandau ka barat ba kala tua buk na way ulum bat ka don ka jings ir baka la ban nang tua shishu haki way ki benta namar ka khandau kala shong sinjar bha ka te ka than na ka daw jong slap u ba jur u bala ni kham slem kalong ka bas ngodon bok ba am shem la don ba yap ni men saw na ka te ka jingja Kilong snong kilapan pawi ka jings ir balara tua si tua khandau man la kapor klem artatin ki pipe bat ru ka jaka kan show kinsa julor bat an amla ban penpoy shu sha bakmara Kamashwa kaladan ka jing julor hatulong rongdong bat kibriu kimla shu banyo na katay katulong menta Ulap ba lapsan ulap pendu ya kalai kawan bat pendu wat iki yeng kisem jong bon ba kibriu hakate kathan kiba imenta klem katunum yeng banda yaki Ka India kladep ai tika covid palat hispa khandai pu nyau kulur khatwai lakteli hakaleng keri tat haduk menta ka jingyo jingko jing kibriu haba khen ki lumlang kalong khandai pu pra point san nyau na ka hispa Minhin kasngi katsan hajar ars pa prango kibriu kilalat nyok khanyang jingpang corona hagi benta ki ba pher jongkari India. Haka joka por khat nyau hajar nyau phulai ngot ki weipat kilayo thmayo khanyang jingpang minhin kasngi. Ha Meghalaya prango kibriu kilanga thmayo khanyang jingpang corona minhin kasngi but ki active cases haka ni ka jilla menta ki don lai phu nyawon. Minhin kasi ki case COVID ki bathamai ha Meghalaya ki day hindrewon na West Garo Hills, iwe na East Garo Hills, but iwe na East Khasi Hills District. Kani ka khubor ka wanshpi na All India Radio Shillong.
Menteri Ketenat Sports bat Youth Affairs jong ka sarkar Meghalaya ubak bantai dor lingdo ha ka jingkren jong ha ka jingelang jong ki Menteri Sports bat Youth Affairs jong ki jela baro ya ka bala pelong ha Gujarat Dangshan ulapan jingkershan pisana ka sarkar India banyak penbiang ka North East Olympic Games kan salong mentau snem. Ubak bantai dor lingdo ulo kerpat ru ya ka sarkar India bahkan nyerap ya ka sarkar jela ha ka jing temu banyak pli ya ka Khelo India Center of Excellence haman la ka district headquarter. Uang baka jingbu iki teki center kan nyarap shibun ban lap iki beriu dan sap yeli akai wat hai ki jaka ki ba kendong tam jong ke jela. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma menhin ke singi ula play ke jaka lom ye ka dot jong Umlingka Primary Milk Producer Cooperative Society Limited ha Umlingka Upper Shillong. Ulapan kan mau ya ka benta trekam ka bakongsan ka bala trade ki cooperative society ha ka jing pun mi dot bat penlong ya ka jela ka basyan ya haladi ya ka jing dawadun. Menteri ka tan ki kampan roy ha ki than nong kondong ba Hamlet sen doling ha ka jing kren jong ulo ong ba ka Umlingka Primary Milk Producer Cooperative Society ka bala don menta lai pu arsnem ka de ka ta ka bala pen iya ka nuksa ka babha na ka bana kiwi ki cooperative society ki badon ha ka than bat ka jing jap jong ka kalong ru ka nuksa ban penshur lang ya kiwi. Ye ki jingdon kam ki bakongsan bante ketika center la kershan pisa na ka platingka Chief Minister's Special Rural Development Fund CMSRDF bat ka scheme Special Rural Works Program SRWP ha ka project ka balakot kumbal lai phu new lak ka jingnot jingsem. Hak tege jakala pen biang ye ki lat pen peja e ka dot bat ha ka joko por ka don ru ye ki kor ki pen khmi ye ka jing bha jong ka dot ka balawan ra ban ken show hangte. UMLA ke Jawai Badiru usong konor jong ka MCCL ba wailat miki shila menhin ke sngi ula play ka program IG hikai ke bakarpang halor ka tre ka kata ya ka bala penya da ka Meghalaya State Skills Development Society MSSDS hapo ka jingkmi jong ka tanat labor ka sarkar Meghalaya. Ya ka program na penlang ha ukyang nang ba Government College Jawai ha West Jaintia Hills. Haga jingkran jong ba wailat miki shilau loong baki ba kum gini ki program ai jing hikai ki long ki badan kam bha banirap penbit penbiang ye ki samla kanang bakin yo yeng halaki jong ki kejan ula banjur halor ka jingun kam ban yai pen klan sho ki ba kum gini ki program ai jing hikai ka ban pen yo bor ki samla bakin kintiu ya ka yo ka kot ha ka jela. Executive Director jong ka MSSDS u Shivanj Awasthi ha ka jingkren jong ulo ong ba ka skill Meghalaya program ya ka bala penkerpang da ka jing thmu ban ai ye ki jing hikai ha ka trek ta na ka ban ki samla kan sanang klanchi shu ki por ki ban wan bala kenyan tat bakin dan hadu iway point ar lak ngot ki samla ki ba ka MSSDS kan keduk ha kini ki sansnem ki ban wan. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ringkat baka State Mahila Congress Committee SMCC menhen kesni kile khi de ka basong kalan mangor ha Pradesh Congress Bhavan ha Shillong ban pen pau ka jing persha jong ki ka scheme Agnipat ha ka karwa khobor bala pelat ka MPCC kala pen pau ka jing persha jong ka ka scheme Agnipat bat dawa ya sarkar India bahkan pendam no shisandon ya ka jing thmu pentrekam ya ka Agnipat namar kan sa penpulom ya ka jing shingan hakari. Hakwai pat ka khubor ulat ka jela Meghalaya usatya pal malik ulakan tho ba ka Agnipat scheme kadai ka jingshukor bat ulakan tu ya ka sarkar India bahkan perkhat thamai biang halor ka ni ka kam. Menteri rang ba ka Meghalaya konar ke samma menhin ka si ula le ikendo ikinong tre jong ka sing NPP ha ka office tre kam jong ka NPP million block ka badan ha nongse laimer Upper Shillong. Habay kiran bikinong patay kubor usang mauong bawla kan tuwi kinong kershan ke NPP ban tre de ka mensiem ka basyathem na ka banta ka bha ka miat ki pajba bat da ka babat scam ye kinong rem tre kam ki bakodor jong ke NPP. Ulay thuru bak NPP kan yakon election ha bontli ki constituency. Ula penti kenaro bak NPP kan sayeng penyeng kertong na Milliam constituency walau klem keren syai ka kerteng jong u ni ka kertong banyakon na ka tiket NPP ha Milliam. Menmin kesngi la pelong ka free business registration mela ha pura Khasi South West Garo Hills District ya ka bala penya de ka kanhon kudung bashri NRO bat ka Meghalaya State Rural Livelihood Scheme MSRLS hapo ka tanat micro small and medium enterprises MSME jong sarkar India. Last dangi ke mela de ka jing ajing hikai halor ka scheme ki babonjat ki bede bat ki karkhana ki bakhamrit.
la sakhi ke jingwan ni shimanta ka bashit hem je ki nong sengkam ne ki self help group SHG ki babon ki badon ka jing angnut ban penrung kertengi ladi bat eka khai pateng jengki khanang mancha ithu bat yo ya ki sernot na ka sarkar India. Kapto gani ka khubor kelakut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Semua bahabat apat menta saya ke program ka banbun.